Ka anti-narcotic task force ANTF Meghalaya na kachingyo jingtep podon kibrio ki batmurung na Silchar sa Shillong ringkat ki jingdi penbuai ta kakali ke podon yo registration number AS11 AC3733 kalapen long ya kaching up khenra ha Sohryngkham dang step aka ap sautrik wisa warja pesan onda lapoi ketika kali ki board pulet ka ANTF ki labat ya ka bat arngut kibrio ki basyong ha ketika kali ru lakem miki ha ka ba ka wei ke de ka kanthei bat wei pat ushin rang Katai kakentei latip kerteng kum ka Suma sau ku arsnam kerta bat utei shinrang pat latip kerteng kum Sultan Muhammad Muzandar live snam kerta ki babaro arngut ki dei na Silchar. Na kini ki arngut ki pulet ANTF ki lakrup South li ki sinduk saban ki bathep Drok heroin subodan baro san sau point kilogram bat hadien yo Droks bat ki basak kem la IT ki bor pulet ka Sohryngkham. Ka ejahat persya ya kani ka thei bat Nongkhaïi Droks la thep da ka ANTF Meghalaya Sohryngkham opus bat kaching toki ki yatang ya chakman Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya